Atau pisumutur kan jia ayu jaga perthai lada henyo bilian mut ki beru hak perthai kin teli daga jingin kin burom kaliang iwe ya iwe sumutur ba omdon ka jing lalot lane ka jing kawan mutur ba omdon ka jing ujor iwe ya iwe mutur ba lada ki beru ki pendek jimut halaki jong ki kam Henry ki kenting but I'm sen artat iwe ya iwe hak jing apor oh la ban yo i ya kene hagar ta jang le nya ka por jang Henry ke ai ke bangi la ban le kalong stang shwa na di oh stang shwa na di jet ya ka ban pen tiu ya ki jet ban long ka nuksa ya ki ka nuksa jong ka jing ba ba ka jing tili ha ka kam ka ba ka nuksa jong ka jing tiblem ba ka jing slot ho bem ka tin ko ongkom ne kraw kat no ka jing start jong pi kraw kat no ka sap ka talent jampi kraw kat no ka spa jampi Henry kin om mentoy a ko em Henry kum no phile ne kum no philong hakiwe kata ka pan i ya ka jinglong jampi ka jing im bat ka jinglong hok ka long ka don kam e bat hoy ka ne ka long jikisha philong kum no ya ka perthe ka kham kor ban ya ka e ka ba phidon ha ka perthe bat ka taru ka long ka jikisha ya ka jinglong ba lene ke jing long sniu jong bru la theo da kor kom ka ba kum no phile ba lene phile sniu ya kiwe le ba iwe ya iwe ha ka per the phila ban long kat ka ba kwa ban phila ban long mono moro Henry nga o tu long ki ba jet ya kelenti ka ba phi kwa ba ka per the kat long right ban om up you know ro stang shwa na phi ba phin salong ka nusa ya kiwe tu long ki ba na mar phin tip kat no ka jing kthang lene katno ka jing pai dono jong ki bri ashapo phim tip katno ka jing kta ka jong ka jing kran jong phi yang iwe phim tip katno ka jing kta jong ka jing don jong phi yang iwe ka e ka jing kala ka ba phi la ban wanra ha ka jing jong ki we to long phi namar kata ka dau ba ha ba ki bri perkhat ya ka jing ba kin kan mau iwe to long phi kata ka duksa ka ba ha ba ki bri kin perkhat ya ka jing kala kin kan mau iwe tulong phi ka jikhi baki beriu ki kwa ban pe barbor to le yang ba ka jing ba ka long kum o virus ka ba sakriang haba phi le ba ya ki we mat uta beriu ba phi le ba un le kham ba shu ya ki we ki ba ukundo ka kan mau ya obi urang ba de shperlok ba jeng ka por ba jeng ni lagi ikendo inga ba to inga tulong phi ba kum ba jeng phi halu ko mo ba ban i tho ina ka we ji tho na yo ba chi sim ka don ka we ka dok ta har ka ba kit ya ki kian ka hap sha ka we ka rian an ta jo ta jen ya ibru ki ba ya ti nang ta ba ki ba dan hang ta bon kam ban lum ya kita ki kian ki ba hap na ka tro ba pom don we ro ba ken mau ban pe ya o driver ba tu hanman ki ba na mong sao ju ba tahu orang bau ba ada kilawan bau ba baju kiyo bagi biru kielum yang kita kikiat berkata terok karena hasil riat bagi baju biar syak riat iris ya lah kajong kajingin pan belat ya kajingin jong kita ki armut ki balang sao pat marway ila say ya kita ki armut nak kata riat bat ya tap iki hapo kali bat ra iki syak hospital ki badan hapo kleriat Henry ita driver iklat no hapo kali Henry ita handyman pat ilalaim pat anda utao handyman lakon pat anda ula meet at hospital wa ay magkandung yung ipajang pat uwag kublay ipajang Henry ipajang ong yaw utao handyman kung ba ngayarat ipi nakimit ng iba pero pinirat yung uwi hagajuro ko alam artin kajing ito yung iniipa kapan kan mau yang hanya gawe ke film Bollywood ke bang kemau kerja ke film ini ke dialog jong boyo aktor ko kome haba pile bahaya kiwe bat ada kiwan bat ong thanks yepi jadi kiwan ki ong bat ong kublai yepi song eki bakin leba sa arbut yekiwe bat haba ki leba song ye kita kiwe ro bakin leba yekiwe kumne kan wan ke jing barkejing sngobha haka perthai don ko wikten ka ong kumne bahaga jing tiar ke banyak pa ka de jing ha ke jing jai jai phim la ban long ke krau da ka ba pan i
pakiwe kilo kampo panyepi. Tulong pi kilo ba bersang tak Naparo ka borbi pan penlong ya kewiro kilo ba. Le bahaya kewe kuba piro kuba kewe le bahaya bi. Le bahaya kewe op namar baki kinjong ba. Henry namar ba mapi pilong ba. Namar ka baino kam jusle. Mar kata kalong ka ni. Namar ba pikwa pagkapertikan long ka babaha anda pilalik om anda piwan. Kali jinggali. Yanu pila ba pada selipan. Yanu pila ba la syai. Sedang jaga senjauhi. Tak kebasam. Daki kita ba. Kashkor jupi. Ke kena. Yang jingin